kini kalong ke kubor ke bang kwa banai kini ke por ke pementa hakarukum jong ke jing ai jimut hakibedi bat ki jing ki pat ba persya ya ke sarkar bat nga kwa man sedang da ke jingkeli bat ke jingkeli kalong bali ba ki jing ki bajai jai kilong ki baklan bat ki bala ban pen poy ni syakathong jung ko jingjo ka daw hi kalong bala ringi jet ban penong ye ki jing ki bala ban pen mi ye ki jing min saw ki jing kumar kanong ka kabu ka bakraw ye ka sarkar ba kan kier na ki jing kit kli ka sarkar kan general comment chikade bala ki jing ki kot no tang ha ki jing plumar but on katat no ru ya ki mat ki badai bani kren ki badai bani kun ki bakaya sarkar kan hap juba hakaba ki briu ki ne kren no ye ki wi pat ki benta kum ki jing e ki jing shepting ki jing ret sim ki jing Pynrem ki bami na kini ki jing plumar ha ki jing yaki ki kumta kanong ka babha shibon la ringi pen kina bagi jing ki bangi plong persya ek sarkar kinum thau jing plumar namar kanong ru kalat ka kabu yikiri shim kabu bakin penmi jing plumar knaban pen pu nam yaki bakhot yaki jing yaki ngamla ru klem da ai kubli kerpang yaki nongelam jong ka khasi students union ki ba kloy ban pen pau kumba kila pen pau haki kot kubor baki pedeng ya ki jing kentho ki jing wo daw ki jing wo dong haki bedi bat kani ke jingja kablami hakani ke sing ka bakila penong ya ke jing ki wat lada ke la penshine du sing baningkong ba ke jeki jengki kanong ke bajai jai ya Pynrem juru ya ki briu ki bashim kabu ban penmi jingkumar hakani ke jeki but ka dawhi ka bapenong bakini ke jing klumar kan mi ka dei namar ba ka sarkar kala bakla bat kamshim na penbiang iki bor pahara ki babiang wan adin bakil tip bagandon kani ke jeki la ka sarkar kan jin la penbiang iki bor pahara kinong shim kabu kinami ola ban penmi iki jing klumar akajuk opon nge Pynrem jur yaki seng kali kamai ki bana Assam ki bala pelong ye ke jing ki persya ye ke jingja but bakata ke jing ki kalong penban kum ke jing pen ibor ka pamia ha dor bat ke i ka belaja hakani kanong ba ke jongi